ka jingwan kan san ujuman ba ha ka si tho ding kala poi hadu uput ba ka jingdon ki bayap kala jan kot shaka khalrus pangun kani ka jingjang kala plong ru ya ki surok jong ka sor Myanmar man kala long pen man kum ka surang ka ba lum thop ya ki met hadin ba ka jingwa ki briu ki ba long ki lanon ha kani ka jingja kadang yai peteng hadu kani ka siublei kumban shu phaidin uniu juma ba khlan bor hadu 7.7 ha ka Richter scale ulastang na Mandalay bat ka jingklan jong u kala pelong ya ki jingte ki bajrang man khlem lut kuntum wat ya ka kat len sun ru wala ki bor ai jingrap ki wan na kleng henry ka jing or pat ki surang ka jing khlem ki jingking kala pen thot lut ya ki lat jingram na kalyang ki bor ai jingram ki dang yai beteng tat hadu menta kuntum ya ki nong song shnong kham tam ha ki tu ki jaka ba ki kor ki bor ki bahe kem la satya ban poi nolor kani ka than kalamat biang ha kani ka snuble ya ujuman ubla pensian men sim biang ya ki pat ba watla ka bor jong u ka dei tang 5.1 ha ka Richter scale ki babun naki 1.5 million gun ki nong song shnong ka Mandalay ki lahap ban thiah agi surok namar kem don yeng don sem shu hadin ba ujuman ula penjot lut na phang ya ki yeng ki sem jong ki tang kata uni ujuman ula khirwet langru ya ka ri ba marjan ka Thailand da ka ba wan ra ya ka jingyap jong ki khat nyongut ki brio ki khubor kyong ba hadu menta hi la antat ba ka jingdon ki brio ki bayam ha Myanmar kala palat ya ka khan rus pangun bat ka jingdon ki ba mensau pan kala kot syakalai hajar ngut tam tang ba nolor kini ki dang don ru ki ba 4 lap na ba ka jingwan ka dang yai beteng halor kani ka jingja na kalyang ka India ru kala pha ya ki lat ai jingiram ha ka janmit si sanjan na ka benta banyarap lang ha ba ya dei bat ki lat ai jing sumar na lor ki wei pat ki lat ai jingiram